Kaei kata ka bynta lane kaei kata ka phang kaba nga kwah ban remind lane nga kwah ban highlight biang ha kane ka por, ba lane ban pynkynmaw biang ïa ngi kum ki hynmen ki para hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ïa kane ka bynta ka long, lehse ngi dang ïa kynmaw baroh. Naduh ki snem 2021, 22, hashwa ban poi 2023 ka election, ngi ïa pyrta, ngi ïa kren ïa kajuh ka subject, ïa kajuh ka bynta kaba ong, to ngin sarong, ngin ïeit ïa ka jong la jong bad burom ïa ka jong kiwei. Chief Minister napoh Ri Lum Garo, Conrad Sangma. Leader Opposition, Dr. Mukul Sangma napoh Ri Lum Garo. Lymphang lane u Speaker jong ka Assembly dei napoh Ri Lum Garo. Te ka mut hangne ka la shai kein. Ngim dei shuh ka por ban kynthoh lane ban beiñ ïa ki nongïalam lane ïa ki nongmihkhmat jong ka jaitbynriew ka jong ngi, namar balei haba kut kumno ki lah ban long Chief Minister? Phi expect kumno ba kin ïoh ban long Chief Minister nangne napoh ka jaitbynriew ka jong ngi haba ki ïoh tang saw seat, ki ïoh tang 10 seat, ki ïoh tang ar seat? Phi expect ba kin ïoh long Chief Minister? Kumno kin lah ban ïoh Leader Opposition don tang ar ngut, don tang saw ngut? Kumno kin lah ban long Speaker hapoh Assembly haba ka majority kim don ban ïa mynjur? Te lada phi don shisha kata ka jingthrang ka jingangnud kum ki paradoh parasnam ba ngin ïoh ki nongïalam napoh ka jaitbynriew ka jong ngi ban ïalam ïa ka jylla bad ngin ïohi ïa ka jingkylla, ym dei ka ktien ka kam ha ka shisien san snem. Mynta phi ong ngi kwah long Chief Minister da u paradoh parasnam da ka jaitbynriew ka jong ngi, katba phi ai ïa ka party Riewlum lane ki party kiba dei ki leader nangne napoh ka jaitbynriew ka jong ngi, phi ai saw seat, phi ai 10 seat, phi ai ar seat. Phi sngewthuh hi ba ban long Chief Minister lane ban ïoh lead ïa ka jylla phi donkam 30 tylli, 32 tylli ki seat. Te mynta phi expect ba uta u saw seat, u 10 seat, u ar seat un thaw pyrthei ban long Chief Minister? Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba bakla haduh katta katta. Namar kata ngim dei shuh ban ong kynthoh ïa ki nongïalam lane ki nongmihkhmat ki jong ngi. Kynthoh ïa lade ba balei une u kti jong nga ha ka por ba nga leit thep vote, ka ktien ngi ong ba ngi kwah long Chief Minister da u paradoh parasnam napoh ka jaitbynriew, katba ka kam pat ka long da kumwei. Namar phi la sngewthuh, haba phi kwah ban long Chief Minister, phi ïoh Chief Minister da u paradoh parasnam napoh ka jaitbynriew ka jong ngi, ïano phi dei ban vote bad ïano phim dei ban vote. Nga kyntu sa shisien, kam myntoi ba ngin kynthoh lane ban beiñ ban kynnoh ïa ki nongïalam lane ki nongmihkhmat ki jong ngi, ka por kam don shuh. Hynrei kynthoh ïa lade ba ka dei ka jinglong irresponsible, ka dei ka jingbym long practical ki jong nga ki jong phi, ba ngi ïoh ïa kata ban sakhi ba ki paralok nangtei napoh Ri Lum Garo ki ïoh ban thaw history hapoh ka jylla ka jong ngi, ha kaba ki long leader ha baroh ki liang hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, kata naduh Chief Minister, naduh u lymphang jong ka ïing dorbar thaw aiñ, naduh u leader opposition hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Te sa kaei pat ngi dang sngewrem? Ka pyrthei ka la dep pynrem lypa ïa ka jingbit ka jong nga bad ka jong phi. Te pdiang ïa ka jingshisha ba dei ma nga bad ma phi kita ki briew ki bym don ïa ka jong ka jingkitkhlieh bad ïa ka jingbym don ïa kata ka jingsngewthuh lane ka jinglong practical haba ïadei bad kane ka kam.